Hello, my dear friend. Good morning. Prolong bi jongante. Kasobanai kublai pi saisen biang hani step kumta. Step ko bahan nak banta ka jangpi bana ka banta ka jongilang paro iwe ba iwe hakni ka sngi kumta sobanai kublai sem tamai basuk ipi ba sem tamai jongi bangin sayo ala shai ka sngi kalai puwe terik khat arbaji shiteng miet ngin sayo yo priang yu sem batamai nak banta ka jonga ba ka banta ka jongpilang paro bangi kermen ba usnem uktumai uban sawan unlong tuna usnem uba bahana ka bata ka jongi bat long bat ngin ya piang ru kam ka jam ka kamai ka ji bat kalong ru kalti ka ba bahana ka banta ka jonga ba ka banta ka jong phiru sesien nga so bon ai ku blei pi parlok bi jonga kam tam ye ki subscribe ki jonga bat ya ki tu ki ba chu pe ki ni ki video jonga tenga so bon ai ku blei bi pi sesien kumpanga chu ong pi ba na ka por ba tang ba kan like thali ni ka channel ka jonga te kum ta nga upload de ki video ayu yu ma te ki video ki balong let's say like day batang lai minute so minute ru ya de hi baka tang bakan like thali ki ni ka channel ka jonga te nga shkwa ban bu te kum ta prolog we nga sungi pi ba wat no mi sungi e te menta nga kwa ban bu ki ni ka video khandian kolong ba menta ka sngi kan ni tho para jonga te ngangit ba baro pin pat ya tip re ba mo ya ka ik ba ka jing long ka jongi mo te hello my dear friend bi jonga sai sin ngan plai ngan ong fi ba ngi don san ngut spra te ngi don sa ngut rang te tang be para kan thei te ngas ngo ban ai kubli shibun eru ya ublei nong bo nong thau ubala don kat lambat ngi ba ka yeng ka sam ka jongi ru kumba ha tu ski pitang shi ba tu gue ke video ba ngam da yo ban ring ba re tu gre ba u men ar kmi jong ngamo khon chung misan te dang shu da bani tho te man ta ka sngi pe ki kre ke sngi ba tu para kan thei junga in nya tho mo te man ta sngi nya tho te ma shong pi ba nganam kwa ban thli ya ka ne ka channel ka jonga te kum ta nga skwa bangan bu ya ka video ka balong tang khndiat minute ru kanum pher marwa kham tam ka kwa ban wish good morning pi ki parlok ru paro iwi pat iwi kham tam ki subscribe ki jonga ka ma ong ka post ka por nga ju ai khublei am tang man ta re na ka post ka por ru te da ka jing don kat piang ublei nong bu nong thau hubala isne ba ubala ri las maru yangi kum ka yang sam bat ya mo para kan thei chongaru hak ju ko por ban ilala ban yai ap hadu kan ka por ba kan ka por kan da poi ba mo hadu ban poi sha ta ka burom te nga sung ban ai khublei yo blei nong bu nong thau sai sen bang bat kum ju ru ngas kwa bang kan tu phi ki khun samla mo ki ba ye jongi ki ba don hakane ka ri khasi ka jongi baro ko we la se ngas kwa ban ong mo la na don ka jing ye sha ban pila don ka ta ka jing ye sha ba ka jing ye ap pin yo khet chi sha ya ka ta ka yo so jong ka ching chop bat ya ba pin poi ru sha ka ta ka thong jong ka jing karmen bat kani ka jing poi ka jing ye thol se kam dei tang ka kam dei tang ka buram jong phi shimet mo ka buram jong kini kini ye tho shimet re kalong ru ka buram ya ka yeng sam ka jing sa jing ye tho khana sa jing kan maru yangi kum ki men ki para la se mo te na ka yeng ka jong ngi mlong ra ki brio ki ba don ba em hado ka ta friend namar ba ilong ru ki brio ki ba duna mo te tawang sngo khublei pat shibun ya kum kani ka por ko man ta ting la yo ban ini para ngi ba ila yala bani ap hadu kata kata bawan poi shakane kardan bakin yo ya kata ka buram te khublei shibun khublei phi parlok be jangai bi parun muska em tam step ngam long ter khong khndiat karandang tengan sa upload biang shibet dik video ko jonga nomor ba ini di tang heading jonga bangan ai good morning pi baro tinga kermen ba phiru phin ye don hakamet ka ba sha ki baklan baro khoi wi ba we kum churu ka yang sam chong pi
paro pat para marjan paru ngasngo ban ai kublai pi par ublai undar kat lem ban ngi na kapor kaporu par ublai num ino iru yang ani pi iwe pa iwe ru kublai sibuan dengan peni pi kan video kendian nang ni tok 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 ikini kidi kurusan jungi te wat wat jum ya ben ro prolog mar ba pila su su hi mo shishnong jungi shishnong bading long kham kendong kon ai kum mo bila si kasurok ro pada bes palat te klas tu hi ki dang shuyashna tang mulu malang ong pi kawi ka bakol kong san tam ha ka jing im kede ka buram di ka ki rong phong jong ka prathai te ngan sa upload biang ye video jong a shiben te manta te ngan pi kindet kindet ni video te khublai shibuan kini kede ka chaka baki bah bakin shong shibin tingin ya puff dori te ite ba ta wang te bali te kimpat liat mo nomor ba shini shingi bujur tha te yo kan chaum jer te kata ka bu sentir pat liat ya dengan sapni pi shibin dak kumai repan mo masa upload pat sa ka video ku play pui perlo te kindiat ipi perlo friend swabangan pun no ni video pai pi ni em dang mentak step kiding longkrong longkrang lut mo te kidang ya sedang pakai shed ni ashbin te wonum sungu area pi ketika ba ngi ka ra ka jan ru kuma ong pi ba ka don umjer sengi ba jur plat ko umjer te kumtangi haban ta ka so kumtai te khublai shibun khublai pi parlo iwi pai iwi ru khublai shibun khublai ndon kat bat pi bat khublai shi hajar ngu pi khublai biang ipi parlo pe sesien khublai shi hajar ngu